ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Ki Pulit ke Ribhoi district ki bala pelong ya ka jing toket ka ba benia ba ha ka bai dei bat ka kes ka bala register hanong po police station hapo ka section 120B 121A jong ka Indian Penal Code bat ka section 10 13 18 jong ka UA P Act bat ka section 56 Explosive Substance Act ha ka khalai tarik uluber arjap saw kila yo kurup ka ki pistol buntli ki gelatin stick ki detonator bat ki ignition fuses bat ka wei ka Lama jong ka seng Hnlc bat ki wei ki jat Tiar ka jingyok kurup jong ki Pulit ki Tiar ka long hadin ka jingalam lenti jong wei na ki bala syakyam syaka wei ka yeng bala buri yakini ki Tiar bean ki Pulit ki longru ba ka jingyok kurup yakini ki Tiar Pynbthei ka dailing ba ka jingbetha jong ki nong yalam ka Hnlc ki ba pheri syakari Bangladesh ya ka kenhun ki nong trei bari banle ikini ki kambean Shushu ki Pulit ki laongru baka Hnlc kala ai khusnam da ka pisa bat ki kali bathamai syakini ki nong yara bari bakin Pynbthei ya ubom IED ha ka bai dei bat ka ni ka jingja ki Pulit kidang pelong shushu ya ki jing toket ka babnya